Halo prop teman-tangan pen EP kawai ka magical website kabala wan fix to dia barok kitiar kibla du lan epi ko aban replace am komod ba kane website kan batai lo EP na dong sedong step by step ki guide mo te alingen lej kata ka website tingin lej be ka Google Chrome nang tade ngin klik itu ngin tho iFix8 tamang adap tho pang ne dengan klik be itu ngin klik itu ka website ke bahajrong do tu nang tade hang tu pin lab baro e ki ba pinan kam nadu ki komputer nadu ki kali nadu ki mobile phone narong hodong hang tu pin lab lot baro dengan pen example ep komune goi electronic untuk te pin lab ya baro kitu ki jeng don kam jeng phi ki guide step by step mo ka ba phi la ban e hang ne te ki don la ki jong phina ban jet page nadu ki kumna ban fix nadu kumna ban remove nadu ki motor nadu ki phi lab lot baro tu ka website